Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. U Chairman ka North East Students Organisation, uba dei ruh u President barim jong ka Khasi Student Union, u Bah Samuel Jyrwa, u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jinglong jingman jong ka jylla ha kine ki sngi. Haba kren ha ka sngi lyngkhuh sngi ïap kaba 190 jong u Tirot Sing, u Bah Samuel Jyrwa u la ong ba 190 tylli ki snem ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingïakhun bad ka ri India, mynta ka la ïoh ka jinglaitluid la 78 tylli ki snem. Ka Meghalaya ka la ïoh ka jylla lajong la 54 tylli ki snem, bad u la buh jingkylli da kaba ong ba hato ka jaitbynriew Khasi ka la ïoh shisha ïa kata ka jingshngaiñ bad ka jinglaitluid. U la ong ba ka jaitbynriew ka ïakynduh jingeh na uwei u snem sha uwei pat, ïa kaba hap ban ïamih paidbah ban ïakhun ban pynneh ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka jinglong trai ïa ka jylla, namar ba lada shu ap na ka sorkar kam i don jingkyrmen. Ka lyngkhuh sngi ïap ba 190 snem jong u Syiem Tirot. Baroh na ngi la ïa tip shaphang kaei ka jingjia ha ki por jong u Syiem Tirot bad ka sorkar phareng. Kiei ki jingïaleh jong u, kiei ki jingeh jong u ba u hap ban shah haba u ïaleh ban ïada ïa ki khun jong ka hima bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad ha kaba kut ka jingim jong u, u hap ban sah sha kawei pat ka ri, shah pynrang par sha kawei pat ka ri, bad u ïap ha kata ka ri. 190 tylli ki snem ki la ïaid, hynrei ngi kum ka jaitbynriew ngi dang ïai ïaleh, dang ïai ïakhun hangne ha sniew pyrthei ba kan don ka jingshngaiñ, ban don ka jingkyrmen na bynta ki lawei ki ban wan na kawei ka pateng sha kawei pat. Ka ri India ka la ïoh ïa kata ka jinglaitluid jong ka mynta la 78 tylli ki snem. Ka sorkar ka jylla Meghalaya ka la ïoh ïa kata ka jylla lajong mynta la 54 tylli ki snem. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew Khasi, hato ngi la ïoh shisha kata ka jingshngaiñ, ngi la ïoh shisha kata ka jinglaitluid kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïai angnud na kawei ka por sha kawei pat? Lada ngi peit kum kane ka por ba mynta bad naduh ki por ba mynshuwa ruh, ka jaitbynriew jong ngi ka ïakynduh ïa ki jingeh, ka ïakynduh ïa ki jingtyrha na kawei ka por sha kawei pat. Bad hap mih u paidbah na kawei ka por sha kawei pat, na kawei ka snem sha kawei pat ban pynthikna ba ngi kum ka jaitbynriew ngi nang long trai ha la ka khyndew ka shyiap, ngi nang long trai ha la ka jong ka ri, ngi nang bat ma ngi ïa ka khyndew ka shyiap, ngi nang long trai, ngi lah ban pynim ïa ka ktien ka thylliej, ngi lah ban pynim ïa kata ka riti ka dustur ka jong ngi. Hynrei lada ngi shu ap na ka sorkar, ngim i ba kan don kano kano kata ka jingkyrmen. Hynrei naduh ki snem 1971 ba ngin ïoh la ka jong ka jylla, hap mih ki paidbah ha u snem 1979 ban pynthikna ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang long trai halor jong ka ri. Hap mih ki paidbah ha u snem 1987, hap mih u paidbah ha ki snem 90, 91, 92 ter ter, bad haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Ka dei tang ka bor u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ba pynthikna ba ki longdien ki mandien ki jong ngi ki dang don hapdeng ka jingkyrmen, ba ka pateng ka jong ki dang don hapdeng ka jingkyrmen. Bad kane ka dei ka pateng ba mynta ruh ka hap ban pynthikna ba ki pateng ki ban wan kin dei, kin don hapdeng ka jingshngaiñ bad ka jingkyrmen. Hato ngi kum ka jaitbynriew ba long mynta ngin la sngewshngaiñ, ngin la sngewbiang ba ngin shu shong khlieh kti noh, ngin shu sngap noh, ngin ïa beh noh la la ki jong ki kam, ngin ïa peit noh ïa lade shimet shimet? Kata ka dei ka jingkylli ngi hap ban buh iwei pa iwei ïa lade. Hato ngi la biang, ngi la shngaiñ ba ngin sngap noh, ngin kut noh kata ka jingïaleh jong ngi? Hynrei nga sngew ba kum kiba la don bynta ha ki seng bapher bapher naduh ki por ba mynshuwa, nga sngew ba ka dang donkam ïa ngi khamtam ki samla ba kin ïeng rangbah ha ki tyrpeng kiba lung ki jong ki ban kit ban bah ïa ka lyngkor ba khia ban pynthikna ba ka ri ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang ïai long ki kynrad ha la ka jong ka ri, ka dang ïai bat ma ngi ïa ka khyndew shyiap kaba la sdang ban syntuid noh na ki sla kjat ki jong ngi kaba ngi ïeng bad ban pynthikna ba ngi kum ka jaitbynriew ngi nang khlaiñ, ngi nang eh, ngi nang lah ban ïaleh ïa kiwei pat ki jingeh, ki jingtynjuh wan na kawei ka por sha kawei pat. Bad kum ki pateng ban wan, ki khun ki kti jong ngi, ki pyrsa jong ngi, ki nang don kata ka jingkyrmen ban don hapoh ka bri la jong hapdeng ka jingsuk bad ka jingshngaiñ. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.